kijing tip bat gi khobor gi baman la kasni na khwasi kai channel siang ba subscribe nok manta ka khun han new trip national awakening movement khnam kalong ba UMLA jong ka sau shalong constituency uba shan bor shulai bat UMLA jong ka banthor kra constituency uba AL heng kim don nya ka bor ban thong rang ba shnong uba shan bor shulai bat uba AL heng kim don nya ka bor ban thong rang ba shnong ladangi pej kat kum gi kandon an baladon namar kata ka Khasi Hill Autonomous District Council KHADC kadai ban pan jing shai nakine ki an ngut KMLA halor ka jing ai bor jongki yau bar jela ban long rang ba shnong bat ban ai no objection certificate NOC ong working president jong ka khanam langba ka jing lej kan ra trading license jong ka seng hito hagi than renja kalong ka bas ngolongo ban yo I ba ka KHADC ka I trade license yaki bar jela langba ka NOC no objection certificate balasoi da bar jela ubala kamila de kum urang ba shnong jong ka RR colony la ong ka khanam kat kum ka de Khasi Hill Autonomous District Council ak arajan new kalabata shai krar ba orang ba shnong kamut ukasi ubala syajit da kinong shnong jong ka shnong ka bahap hapo upur sam jong ka hima malim pat dai tang ukasi ubala banlong orang ba shnong kalong ka basai ba bar jela umla banlong rang ba shnong kat kum ka an la ban rap ukurwo ngi kwa ban bu jingkili ya Khasi Hill Autonomous District Council KHADC halor kano kanong rim la pediang ya NOC balasoi daw bar jela kum orang ba shnong kanai ka pau shai ba KHADC hi ka pangkhenya ka an jok hima malim bat la ju ai thurmur ya ka trade license lang ba ki NOC ki bombiang tang ban biang mano remano shimet la kan tho ka khnam nakawai ka por che kawai pat lalap ya ka jing shim sting jong council haba ai ya ki trade license bat kam don ka jing putrai kam hok ya ka tradings by non tribal khat khandai san pheu sau ong chu chu ukarwo na ka khnam